Kakur umba kabadon haribhoy destring bar hakabri uhnyo trem hapo kajingilam uba jues umba kumu presiden bar uba ches umba general secretary kalapenlong ya kalumpung ya kenduk lang hapadeng ki parakur kabalong ru kum shibenta kum kajing penklain ya kalongkur. Katei kalumpung jong katei kakur ya kabalatip kum kadorbar kur umba pelun kabalai kalalong hakapra tarik uleber ar hajar ar paulai hakasnong umbuda ribhoy destring hakabala yuk snguru iki kaipot trekam baper bat kasneng kakraw na kilong kenyi bat kilong kpa kibapoy shongka kibalong kinong penroy ya kakur kajait jong ki umba. Nalor ki kaipot trekam bat ki jingya thir ya thain kumno ban pentelun ya ki shalentem jong ka jing shakri hapadeng ki parakur layo snguru ya ka kentin sneng kentin kraw no ba sibis im ubalong uwei ni ki longpa jong ka tei kakur halor ka phang kador jong ulong kenyi ban senshar hala kakur bat kumju na uwei ni ki long kenyi rangba kakur umba ubala kren ya ka phang ka kamram ki khiu lani ki long kemi kakur haka long ying long sem ka jongki. Keto haka menangkong nangliang ji kum kinong kitkam jong ka sengkur umba bri unyo trap ngiyo kum kone kalat ka kabu ban ai kata ka kubor nane ka message syaki niki press niki news kalong ba na kamenta kane ka dorbar kur umba kejengi ka kamenta kasi ka pratarik jong bnail ber araja arpulai ha kane ka unit lene ka sinong hangne ha umbuda tengi kum ki para executive member ki blai songlang hangne banidon bentalang banesim bentalang ban ai kane ka message ne ka khobor kalong ba ka jing alumlang jengi kumne na baro ki circle jong ka sengkur umba bri unyo trap jengi ki badon hapo ka bri unyo trap ngiwan lang hangni hakane kasi kabadei kasi pratarik jong ubne uba lai jong sunam arajar arpulai pementa kasi kalong kumsi bentam ba kawi kalong ban ya kendu kumsi kor siing sistem sido sistem nadu kikni kikhiu ki bolong kakur kentai bat ki kumjur ki para parsa nadu ki bahe ki basan bat hadu ki ba larang ba aru ni kendu lang kumne kalong na ka benta ban wanra ya ka jinglong sitli ka jinglong kur apo ka bri unyo trap namar lada ngimdon ka bukum kene ka kenja jinya kendu lang kanam don ka jinga teli kanam don kata ka jinga sutu jumut bat kanam don ru kanong rim ka baskam bat ka babiang namata ka longkur jingi de na ta ka daw ngi yo kum kene ka dorbar ka ba sistem ngi ju penlong ya kane ka dorbar kur umba jengi hapo ko bri nyo trap ha ka ba men syamsnam ngila yo ban penlong ya kum kane hi ka dorbar jong ka kur umba ka jengi hapo ko bri nyo trap ha ka ba ngila yo ban long ha ka ti ka sinong kor hadem ka bahap hapo ka circle jong ka kor hadem kur umba hi hangte ngila yo ban penlong ha ume hi ubnai ka fer tang ka tarik te mentang ke senempat ngiyo kalat hangne hang buda ka bahap apo nongpo bat hap apo ka riboy district hi bukum kene ka dorbar ngiyo iwan penlong kade nagamenta ban wanra bat lumlang ya upai nong snong jong ka kur umba apo ka bri nyu trap ban yalong ka wei bat banelong siteli te kane ka dorbar jingi kanam kudru tang kumne hindai ngidon ka thong iya ka ban Trey nagam ta kabit kabiang jong babun balang nam ta kakur kejengi kajat kur umba kalong ba baleng ong ba kanam kut tang kumne kalong ba kathong ji kalong ban pembit pembiang hadu uput bangela ban register ya la jong kakur umba ka juk kapor bat ka kapor kala dei yangi bangi hab ban le kumba le lem kiwe pat ki longkur mankur apo ka bri nya trap na ki jaikur ki bafer ki bedan apo ka riboy district jingi barkem juru apo akaleng sodong jong ka jela ka jingi tiran to kadau ngi kum ki nongkir kam jong ka office berar ngi layo ban ye kan markhat bat fi hangne kum ki press ki ba
legra ya gane ka khobor kalong ba ngidon ka thong ka bakrao ba khmat kalong ban kentiu ya ga jinglong kur ban ra ya ga jinglong kawai bat ban penlong ya gane kalong kur ka ba ya don bantam wat hadu ban pendep ya kata ka kamram jingi ban ya banta hapo ka hima hapo ka kari karat jengi bangilong kita kiba kinong sing jong ka riphoi jengi ban ngilong kinong sing jong ka bri nyotrat te tangki nei kintin ke bangi dengkam te hakaju ka poru ngi sngo ban kemau biang sa isin kalong nagam tagaton jong kane ka juhi ka dorbar ka bangi laju ya kendu nagis nang bimasya batat agani kasi bamenta kalong ba nam tagaton ka banwan kan lesya ka sinong lane ka unit jong ka kurumba ha ka unit terkhang unit kata gade ka kajing perma pajba happy ki media nam tagane ka khobor lane ka message jong kane ka darbar jongi kalong ba nam tagaton kan lesya ka unit lane ka circle jong ka terkhang kurumba circle te tangine kintin kubesigun